Upo Francis ubade khlieh jaka Balang Roman Katholik haka pyrthei baroh kawei ulapoi ha Singapore kabade ke jaka sangeh ka khatduh jaka jingleit jngoh jong yaka Asia. Katei ka liengsuin ka bakit ya utei nongialam ubala prapuh snem karta kelami nak liengsuin jaka Dili ha Timor-Leste haka por kumba kawei arpau baje mynstep haka por jaka Singapore bat kala hiar nangni haka por arsan pau baje janmiet. Kajingwan jong sya Singapore kadai kajingwan jngoh ka Ningkong syakani ka Republic na du usnam khat kendai spa prapun riu hakaba upu John Paul baar ula klat no. Hakapor arsitek janmiet kumba Daki Hajar Ngut ki Roman Katholik kila abharut ka Jurassic Mile hakat liengsuin changi ban ai kublai upu enda ula poi. Kibabun ki phong da ki jan sao bat li jong ka lama Vatican bat kira aru eki lama mini Singapore. Palat lai pau tili ki lama Pdiang burom kila penyeng haka jaka penyaso yaka kat liengsuin jong ka changi kabayalam na ka jaka sa jong ki VIP jong ka kat liengsuin syaka Jurassic Mile. Kajinglet jingwan kabala sedang haka por lai arpusan baje janmiet kalayo ia ki pat ba ki bala penki bat kener ya laki kti sya upu kat ba ka kali ke bausyong kadang yat haka lenti ke bajrong shi kilometer. Kibabun kila perta viva viva Papa Francesco da ka bakit bok riang ya upu ubala prapuh snam karta. Hadir ke jingat procession haka Jurassic Mile upu punya kendu ya ki dekhot jong ka Society of Jesus lani ke Jesuit ka kunhun jong ka Roman Katholik ha Saint Francis Xavier Retreat Center hapungol. La Pdiang buram ya upu haka liengsuin do menteri ketnat kolshor ke imlang salang bat ki samla ba Edwin Tong bat ka kurim jong bat ka nong mi khmat jong ka Singapore bamdei trai shnong ha Vatican ka Janet Ang bat utnga jong ka. Kinomi khmat na ka Ministry of Foreign Affairs bat ka Roman Catholic Archdiocese jong ka Singapore balai alam da Archbishop William Go kila donru Wan Pdiang Sngewbha ya pontiff bat ki riu don burom kila pej ki tiarshat bala bu di ki khana ki bariam da ki riam tenrai jong ki jai ben riu jong ka Singapore. Haka khat arterik unailur unlet ban yakendu yo President Utharman Shanmugaratnam ha Parliament House bat un yakendu yo Menteri Rang Badu Kari ubadeiru Menteri Platengka Lawrence Wong. Nangta upontif un ajingkren haka jaka lenyam joka skul ba joka Singapore. Syuaban rakhi ya kamas haka madarnya leka jong kari na benta kumbasan Pau Hajar Ngut ki Riewngeit ka Roman Katholik. Ka jinglet jong haka khatlai tarik nailur ka kentup ya ka jingyakran ha padeng kinyam bat ki samla syuaban nit phai biang sharom. Ki bayat rengkat bat upup kilong upro prefect jong ka disastri na benta ka jing perbena kubor u Cardinal Luis Antonio Tagle unong bujili jong ka sekretariat jong ka jela Archbishop Edgar Penapara u sekretari jong ka jingadei bat ki jela Archbishop Paul Gallagher bat ki wei ki he jong ka Vatican. Get away. Welcome to Singapore, Papa Francesco. Singapore is a holiday and I want to make you know Papa Francesco. My name is Singapore, Papa Francesco. Cheap.
Go, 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 go.